nangno kane ke LPG gas kami pat kumno kane ke jinghikai at hapdeng ke Iran bat ke US kakta ya kador jong ke LPG gas hari India. Ngapdeng subhaya pik parlok ke bajus ngau tanat ban page ya ke video ha kane ke channel. Ha kane ke video mynta ke sngi ne page kumno la pynmih ya kane ke LPG gas perkat 0% ke India ke thid ya kane ke LPG gas na kiwei kiri perkat 0% ke pynmih na lade. Henry yangi ban snow thu kumno ka LPG gas ka Khubor bat kumno kane ka jinghikai at hapdeng ke Israel US bat Iran kakta ya kador jong ka gas hari India. Ngidon kam ban snow thu nangno kane ka gas kami bat kat 0% ke India ka thid na kiwei. Dengan pen slam shoot ya kapor jong pi tongin page no nangno kane ka LPG gas kami. Ka full form jong ka LPG gas kadai liquefied petroleum gas. Bat kane ke LPG gas kami na kabasyat ne tang ya kato ke umpnyang ka barang syuti na po kendau. Namar kato ke umpnyang ka barang syuti na po kendau ka don barok ki kompau kum ka diesel, petrol, kerosene bat kiwei. Lane kidang don barok kita mixture of kompau. Pada kato ke umpnyang ka barang syuti na po kendau kila tang na syat ha ke jingsyit ka ba lais pa san pau haduk 100 degree Celsius. Marhaba syat ya kane ke umpnyang ha ka wei katang ka bahe bha lami ki jenhau bade kine ki jenhau la transfer leng ba ki pat ha wei utawar u bahe bha barha une utawar la phia kine ki jenhau kat kum ki jingkhia jongki. Bat ke LPG gas namar ba kadai ka basteng kadon hajrong do bot sa ka petrol bat sa ka diesel bat sa kiwei. Pada kane ka rukum phia lakhot kata ka boiling point namar ba ka LPG gas kadai ka air kumta kadai ka basteng kumta kadon hajrong do. Tementa ngalangej ba philas ngothu nangno kane ka LPG gas kami tementa ngina page no katno ka India ka pynmih na lade pat katno ka India ka thid na kiwei ya kane ka LPG gas. Bat ke India kalong kum kawei kari ka baklan bha ban pendon kam ya kane ka LPG gas. Bat la ong ba kum ban lais pa million ai ki long yeng long sem ki pendon kam ya ka LPG gas ban shed jing shed. Bat kum ta ka demand jong kane ka LPG gas ka kiew man la ka sngi. Bat la ong ba kum ba khandai phulai hajar san spa ton ai ka demand jong ka gas hapo India man la ka sngi. Rai ka ka ba khamso si kalong ba ka India kamsyam lala ban pynmih hadu katne ya ka gas tang na lade. Bat ki company ki ba pynmih gas na benta kari India kidai ka Indian Oil Corporation, Bharat Petroleum, Hindustan Petroleum bat kiwei. Bat la ong ba kini ki company ki pynmih tang kumba 100% ai ka jingdon kam jong ka gas hari India. Bat kumta kari India ban pendap ya ka jingdon kam jong ka ya ka LPG gas ka hab don kam sa kumban 20% ai ban thid na Middle East. Bat kiri ki ba ka India ka shania bha ban thid ya ka LPG gas kadai ka Qatar, UAE, Kuwait bat Saudi Arabia. Namar kumbang YouTube ba kini kiri kilong kita kiri ki badan shibun ke umpnyang hakari jongki kumta kilak ban pynmih shibun ke LPG gas. Henry leng ba kane ke jinghikai at hapdeng ke US Israel bat ke Iran kala khang no nya kalenti bayat ki jhat pakit umpnyang bat kum juru bakit ya kine ki gas kumta kala kata shibun ya kari India. Marhaba ke Iran ka khang ya kane ka lenti the Strait of Hormuz ki jhat bakit ya kine ki gas bat umpnyang kimshem lala syu ban lej kumta haba ka supply ka duna bat ka demand kane ka ju kumta ka dor kan kiew namar kane ka de kata ka law of demand. Bat ka law of demand ka ong ba lada ka demand ka don bat ka supply ka don ka dor kan kiew. Bat kum juru lada ka demand ka don bat ka supply ka duna ka dor kan kiew. Henry lada kam don ka demand ka supply pat ka bun ka dor kan hiat. Bat kane ka law of demand kam shem la thau tange ki gas lane ka umpnyang Henry ka trai kam ya baro ki maria dia thid ha ka perthei. Tementa ngalangej ba philas ngothu kat 0% ka India ka pynmih na lade pat kat 0% ka India ka thid na kiwei. Tementa ngina page no kat no tingka kane ka gas ka Khubor hadin kane ka jinghikai at hapdeng ka Israel US bat Iran. Barlaong ba hadin kane ka jinghikai at ka gas ka bakhia kharsau point ar kilo kala Khubor hadu nruphau tingka. Kata Delhi mensyua kadai praspa san phulai Henry mentala dai khandai spa khatlai ha Mumbai pat mensyua kadai praspa san pu ar point san phau menta kala dai khandai spa khat ar point san phau
hakol kata pat mensyua kadai pras pak nyop kendai mynta kaladai kendai spak lai peu hachanai pat mensyua kadai pras pak rupu pra poin san peu mynta kaladai kendai spak pra poin san peu. Henry ke LPG gas na benta kini ke Balei business kum ha hotel pada restoran kalaya per hadu shispak kat sau poin san peu hadu shispak kat san tingka. Tementangi na page no yaki senjam baka sorkar kala shim paniada yang nak jingkiu dor jong kene ke LPG gas. Kami ni kong kadai ba ka sorkar kala hukum yakini company pynmih umpnyang makin yale ting pynmih shibon ke domestic LPG production kata kamut ba ke jing pynmih gas nala kari. Bat ka sorkar kala mahamru yakini ki hotel ane restoran pakidai penduna no ya ke jingsiat jongki. Bat ka sorkar kala ongru pala dalap yakino kino ki badi gas black ki badi remdor kin sapengat bet ha ka an. Bat ka sorkar kala ongru ba yaki pajba pakim dai ban klumar jingmut namar ka sorkar kan sathau kilat ki boj pan kan yale ya kane ke jing Henry ha jing sngo jonga ka jing duna hadu 20% ka supply ngangan ong ya pi ka sorkar ka sem jing namar kan yo nangno hadu 20% bahkan pendap ya ka jing don kam jong ki pajba kari jongka de paralog pisngo kumno ya kane ka jing kudor jongka gas sa komen ya ki jing sngo jong pi ha ka comment section te paralog ngalangej ba phelayo katto kane ki jing mentoy na kane ka video balada phelayo katto kane ki jing mentoy na kane ka video bat klik ban subscribe ya kane ka channel kum kadak ban ajing kersian ban support ya kane ka channel khublei shibon.